kita ki kynmaw. Thungkam ka nongut sha ïing. Oh, baroh kita ki kynmaw mo. Ade sa pynat sha mo. Namar ba ki kular mo. Phi dang kynmaw ba ai da u nongkhan, ai da uwei. Ai da u Riangkhwai. Ta ki kular kiba pynbieit ïa u paidbah. Bad paidbah, kane ka jingkular nga ngeit phin ym klet. Kine ki jingkular nga ngeit ba phi dang kynmaw. Bad nga ngeit ruh phin sa ai ka jubab kumba ong ka ktien Dkhar, ka rara jawab. Dei na phin ai kata ka jubab kaba ma ki kumba ong tu u nongïalap sha NEIGRIHMS phin sa poi. Nga ngeit skhem ba kata ka jingkren kan sa long thik. Ym da ka ktien ka paidbah, leh da ka kam kum ki nongrep. Duki beit khlui ïa ka kam jai jai da ka jingïeit, da ka jingsngewrit. Ngin sa lah ban pyndem ïa kine ki bor high level. Hana ba ong ma ki high level, mano ba pynmih dei kita kita kynnoh. Hato kane ka sorkar kam dei ban pynriewspah ïa u high level? Kam dei ban khriat ïa u baduk? Hato ong biang paidbah, ngi hangne ngim don ba lah lama. Ngim don kita kiba ïaput turoi. Hynrei hato ngi wan na bynta jong no, na bynta jong phi duk u suk. Kum ka long ka party jong ngi Trinamool Congress, ka mut kaba naduh tynrai, grassroots ïa. Ngi wan hangne ban pynïohsngew ïa phi. Mynshuwa ki nongshong ïew ym don ithuh. Khamtam por Covid da pynshong ïew ne ha rud surok sha kynjah ha ki nongïalam. Mynta pynne ha kine ki nongshong ïew kiba sngewthuh bha. Mynta sdang ïa ban pynbieit. Phi tip bha ki nongshong ïew. Ong ma phi nongshong ïew. Ki nongïew local phi kynmaw por Covid. Shah ïa beiñ, shah ïa beiñ. Mynta hana ani ba sngewthuh tam kine ki nongshong ïew. Dei ne? Te paidbah, nga ruh ngam don bun ka por ban kren. Namar dang don shi percent rangbah jong ngi ban kren. Hynrei nga ong ïa phi, ngin sa don kawei ka meeting kaba 20 tarik kane ka sngi ïew. Ngin ym lah ban lum kiwei, hynrei nga ngeit skhem ba phin dei ma phi ki ban ai ka jingkyrshan jong ngi, phi ki ban wan ban ïa kyrhoi ban ïa bisa na ka bynta kane ka jingshah lehbeiñ kaba kine ki high level lane kita kiba don ha ka bor ha ka sorkar MDA ki leh ïa u duk u suk, ïa u nongmih jong ki, ïa u kup shiliang u san shiliang. Kane ruh kumba nga ong mynne, la don na ka liang jong party ba ai kane ruh ka SU. Pat nga ruh dei uwei na pdeng kita, namar nga ruh dei uwei u samla rangbah uba nga ju ïeng barabor. Kumba nga long u president ba rangbah jong ka Meghalaya Menstrual Union, nga ju ïeng ban ïakhun na bynta jong ki hok kiba duk ba suk, kiba rit kiba ria. Nga ruh mynta nga ai ka jingïaroh namar kumba phi i, haduh 21 tylli ki post kiba la dep lap ba la shu tum sop sop. Tang kiba la dep lap, kiba ym pat lap lei nga tharai. Phi tip bha, ka jubab ma phi. Bad mano kiba ïoh ïa ki kam ki jam? Nga kwah ka jubab na phi paidbah. Tang ïano la ïoh ïa ki kam ki jam? Ba ïe, ba ïe ka jubab. Kata ka dei ka sur jong paidbah. Te mynta ki paidbah nga tharai ki kham sngewthuh bha. Kane ka kam synshar paidbah, kane kata ka demokrasi kaba kane ka party jong ngi ruh ka ïeng rangbah ban ai ka jingshakri ïa u paidbah. Nga la ïohi ïa ba nga peit ïa ki kmie ki kpa. Ki don katto ki long kmie long kpa ki wan ban khublei ïa nga namar ba nga ju don ha ki party bapher bapher. Mynshuwa nga ju kyrshan ïa ka Congress. Kane ka Congress nga ïohi katba leh ka MDA government. Hangne sdang ïa phi, tang ban kren shi kyntien ïa u shuwa samla ïa ka jingshah beiñ ïa ki kam ki jam ruh em. Mynta hana ai ka jingkyrshan. Nga mih noh na Congress. Kam dei ba ong ka party ba sniew. Hynrei haduh ki nongïalam jong ngi kim lah ban kren shi kyntien ruh, te nga sngew ba ka long kajuh hi haba phi sngap jar jar ïa ka jingbiurot jong kita kiba halor, kita ki high level. Ka long kajuh ba phi ruh phi don bynta lang. Te nga sngew ba long ba kito ki kmie ki kpa kiba lehse ki duh ju kyrmen ïa ki khun samla. Kum u samla rangbah nga kren ïa kane shaphang khamtam eh ïa ki samla ba peit wat ju duh kyrmen. Ba bun kiba la ïoh kam nga tip ha kaba la ïarap da kita ki high level. La thung da kita, la ïoh list da kita. Hynrei ka long kaei kaei sngewsih. Namar ba nga ngeit skhem ba ki khun samla jong ka Nongstoiñ jong ngi ki dei kiba nang kiba stad. Kim dei kita kiba tyngeh lane kiba rieh ïa kita ki high level. Bapli ki la trei shitom ban pule ha ki jylla bapher bapher. Ki la don ba pule shaduh sha West Bengal, shaduh sha Bangalore, shaduh sha kiwei kiwei ki state ban ïoh ka jingnang jingstad. Hynrei ha kaba kut hap ban wan mane ïa kita ki high level. Nga nga tip ban mane ban dem ïa u nongbud nongthaw. Ym ïa kita ki high level. Ki kmie ki kpa, shim ïa kane ba kane ka dei ka khubor kaba nga kum u samla, nga la ïa dei khun swet, ngam don i mei i pa, ngam don shuh i mei i pa. Hynrei nga ïeng rangbah ban dang leh skhem kito ki khun samla lei lei kiba dang don ki kmie ki kpa. Pynsngewthuh ba ka jingnang jingstad ka umsyep kaba phi la ai ïa ki khun, ai ba kin ïoh da ka hok ïa ki kam ki jam. Khnang ba kin da ïakynduh ki briew ha surok ha lynti shiteng, kin ong kine kitai ki samla kiba stad ba la ïoh kam ïoh jam da ka jinglah da ka jingstad. Ym da kata kata ba kin ïa sah dak, kum kata ba ong kata ka stigma ba kin sah dak sah ha ka jingim jong ki ba ki ïoh kam da kata ka jingshah thep jong kita ki high level. Ka long kaei kaei kaba sngewsih, nga ba nga peit nga ïakynduh ïa kito ki longkmie longkpa ba bapli ha ka jingkynduh kam ki hap ban leh ban thom kyrteng wait ka sang. Te kane ka dei ka jingkular ba ka party jong ngi kumba la kren barabor ïa ka candidate jong ngi, phi i ba ki YouTube ba ngin wan ha kane, lada ngi wan ha ka sorkar ngin long ban ngin ïoh ïa kata ka jingshakri paidbah kaba long laitluid. La ka dei ha kino kino ki bynta ruh ngin long ba laitluid, namar ba kane ka dei ka ri India kaba ngi ïoh ïa ka jinglaitluid ha baroh ki bynta.